pun dia menotol ubru ne ripha ye chamu kina magnalang ye chamu ne nambelang udah kali Islam tam secara istimewa ucap bi hadu legacy to hadu dari kami hanya yang bersurah habok ni presiden tam berai lihat sos pak kilometer bukso warim perbahan sorka pokok soja mustaqlo mereka rusak kilometer tam kesotune berkorban sampai ke na mangga waktu ni warim cipta keluar ni the record from state budget ini tak dia kembali sorkan mangukul sorkan mangukul ini tak orang berisau ya ini saya kalau depan mangga kalau partai ini tidak kan kalau betul Trei bha bat ngile bha naga benta jong pai ba nrei kat ba habang yu i kat ba ka jing yu i jungi kum ki pai ba kalong ba iduna bha kat trei ka jung ki lada ki tof haduk kata kata balai kimla ban pen urlong no ya ki jing dawa jong ki seng bhalang ki ba pher khamtam ya ka ILP ya ka tin khasi ban rung ha kernit ka ba phara bat ya ka border issue blok 1 blok 2 haduk menta dan sak pending lada pidei shisha ki breu ki patof ko sarkar MDA2 lada pidei shisha ki breu ki badon ke jingkit khli naga benta ka ribat ke jai benreu le yakine ki laiteli ki mat ka benkong kalong ban pen yono ya ka ILP bat ka ba ar kalong ban penrung no ya ka tin khasi ha ka kernit ka ba pra ka ritisan shar jong kari India bat ka ba lai kalong ban penbek no mardor ya put usam hap pedeng jong ka Meghalaya bat ka Assam kane king lada pidei kita ki breu ki patof hapo ka jingalam jong us konrad sangma bat lada phimla ban pen urlong ya kini ndrei wat kop bat wat ong ba phi lala alut ban le ya ki e baru hoi ngimla ban len ya ki surok philale bha philaila ban le bha tang ba phile bha tang hapo sor wat hapo sor ru phimpatla ndrei phile bha tang ki kat dokat ne pat ki jaka khamtam chanong kendong le sakini ki blok 1 blok 2 le kim pat don ki surok ki babiang kim pat don ki surok ki ba long ki bala ban yai kali remdor ndrei ki dei ki surok ki bala ban yai tang ki kali ki ba long ki man rapik ok ndrei kani wat nom kop sarong kumba phiong ba philadon prasnam hapo kani ka sarkar bat phila piong ba ka budget jong kani ka sarkar kalong ka bahe bha de balai pat hadu menta phimpat la jongan le hapo kari khasi ka babat yaul kam sanchar hapo jong ka jala jumi ko sarkar lada pidon shisha ka mensim lada pidon shisha ta ka jingkit khli na ka benta jong upai ba khamtam ki jingdawa jong upai ba na ka por shakapor ki yemi balai phimpat pen urlong hadu menta kamtam ke jingdawa na kinong rap ban pen kiu ya ki dor ki mar ki ba ki lite hadu menta phimpat pen kiu bat ki jingdawa ban pen kenria no ya ki tu ki dekhar ki badon ha ka themutor hadu menta phimla ban pen kenria ndrei phi bang ki kitin phi thiang tang kinia phi bang tang kinia ki jutang kat ba ka kampat phimle yu i menta le ba phi alap election na ka benta jong u Dr. DRL nonglai ubadei ukanediat ujong phi ngio i ba phi pen sarong ba phi pen khlo ya ki kam ki ba phi lale kadei ka kamram ka jong phi ba phi dei ban le omdei ka kamram jong pai ba ban le ndrei lada phimla ban le phin long ayu ban long ta u minister deputy chief minister long MLA lada phimla ban le ka kamram ka jong phi phi dei ban le kumba phi ong ba phimju pen snap ya ki jingken no ya ki jingken tho phitre be hala ki jong ki kamram oi kata kalong ka basing tenat lada phitre hala ki jong ki benta ndrei haba upai ba udawa phidon kamru ban snap ka sur jong phide shisha kita kinong yalam ki bala ban kit khli ki bala ban yalam ya kari bat ka jai bedriu ka jong do phai khmat sha kita ki longying ki baduk sha kita ki longying long sem ki baduk ki batngan ki basliang no khamtam hakani kari khasi jumi dangbun shibun e ki baduk ki barai toy ki ba mat e ki jing e ki ba mat e ki ching chinjan bat phai khmat ru syaki nong rap hakani kari khasi jungi dangbun ki ba rap dangbun ki ba im hakarep karyang
balai phim don ki yeu ki hat balai phim la ban pen kiu ya ki dor ki mar ki ba ki wan ra che yeu bu ya ki yeu ki ba piang pai ba kalong ba phidei ban le ya ka kam ka ba bha knang ba phin yo ka jing support knang ba phila ban ba el kam sinchar da ki pho ba da ki spa snen te tanggini ki tin nagalang ka junga kumri pai ba habang ayo I bat habang ape tangbon shibon ki e ki ba kani ka sarkar kampat la ban le Please.